Gersem ki prabangit bi kabakum gari gajing long ruka don hakajing im gajongi oh ni baro ni plate bangilong kinong but ki jongu Jesus Christ haprang jong rakajing ong gajongi harap ni pai ni bishar yiki aka ni iba bunsin hakikam kijing tre kejongi hakikam joka balang ni i baki don kijing per kedon kijing perkat kejongi kedon kijing sauto kejongi baka ka bangi perkat kalong tang kata kabade kawe kijing perkat jo kiwe pat kalong kababakla ni i bekidon bun kijing ja haki balang kejongi ayo la ka por kalong bertor berlet bun kijaka ngai i bekidon ki katu kat ni ki balang ki badon kijing barang iwar ya keding syak kedau kalau nombor ba ngiapin kesan ya ke nongrem ya keding soto ni so batang kata ke baong ni kelong ke badai kiwe ke baki perkat kiwe kelong ke babakla ke don ke dia takut walangi ong bilong kinong bu ki jongu Jesus Christ nangi penkesan ela ka jong ka nongrem ela ka jong ka jing perkat ela ka jong ka jing soto ka ba kham chep tiang kalong ba wat la dangi soto ba kalong ka ba bakla ngi penkesan ya kata haka jeka bengin long ka jing penba ngi nang pensniu yeki kani ke jinglong ke don hap lagi ju bagi nong Samaria u Jesus Christ u kwa ben weng yeki ke mensim jo ke jing sohak ke bawalam barbor yeki jing per jing mot oh Jesus Christ open i baka jing mene blay kajing mene blay kadeban mi naka mensim kaba shisha kajing mene blay ha Jerusalem kajing mene blay ha Gersem kanomanra ya kano kajing per kadehi kajo oh Jesus Christ wang kajaka kamlong kabadon kam Henry kabakam don kam kalong ngimane yo ublay hakajing hud hakahak hakajing shisha kadon kajing jahang ni kabaong le kabaong Jesus Christ wang ne Henry kapor kaja bakalong mentaken haba kinong mane blay kiba shisha kin mane yokpa haka mensim bad haka ba shisha naba ukparu uwat ya kiba kum kita ban mane yo u blay ulang mensim teka day kiba mane yo ban mane haka mensim baraka ba shisha kabasau bakabakadu kabangalaman ni ina gadi gidingja kalong ba Jesus Christ ukwa banyalam ya ka bagan perkat ban yo snyang ya ka bashisha bagan perkat bagan soto ya ka jing snyang bashisha ngi inang ne na ka jing snyang oh Jesus Christ ura syakawai pakai kerdan syakawai pakai level ban bakata kalong ban pensauto aka bakade ban kajing senyang ya ka ka baim
Ngi kari ke jing kren. Bapa kata ka kentai ka keliba ka aidau yo Jesus Christ. O Jesus Christ. Apa kala keli kala aidau o Jesus Christ la penito yale de suki. Ula angkumno o Jesus ula itu ula angaka lada pa la itu ye ke jing ai ke jong ublei. Baru ulang utau ba angapa. To ai hanga bandi pahi pandala pa na uken uti undala ai hapa yeko ba im abo Jesus Kristus la ongkum ta ni bakala ai ke jing jubab ke jongka ko kenrat mem don jing tong kene ka pukri ro kalang ka bajeliu nama kata nang no menyo ya kata ko ka baim nalo ju kata kadang teng susu ko angkum no hato me kam krama me ban ya ukpa jongi u Jacob obra aingi kene ka pukri baru bala diru naka bar ki khun ki jong u bar ki jingri ki jong u Dehang ni bau Jesus Christ, ula pensyai, ula kamkaran pensyai, haka. Wang kumno, ubriu baro ubadine kene ko un sliang pat. Hande unu ruban di, nakata ko ikabangan ayo un sliang lanoro. Hande kata ko ikabangan ayo kanlong ukapukri ko kabakirsoy syakajing bam jukot. Haba ula ongkum ta. Haba u Jesus Christ ula ongkum ta kalawan ka jing perkhat akari ka briu baka sukwa te bandi kata ko ko kenrat ai hanga ye kani ko banganom snyang lemne wan bantong wat haduk katar kadang perkhat ikni ko di kani ko ka benar kitab ai hanga ngandi kini ko nganom siang shu nganom hawat wan shu bantong nagari ka pukri kani ke kentai ke ka kwa ka trang banyo ya ka jing banyo ko jong ka jing ke bom jukot ki para bengay ki be ngi wan se ka jing seng sinot ngile je ke seng haki balang ke jungi ka ke jing kali kalong ka ke jing kwa ka jungi hato petang menjual cisin cisnem ka ke jing kwa ka jungi hatungi kwa nem banyo bandi ya ko ka ba ka ba Jesus Christ udan ban ai happy baranga Aban nak kata kalau kajing kuat, kajong ngap, kajong pi. Babi ngilai cikiji sengki bakum kini nginwat ya ki ba ke bau Jesus Christ uran ban terua happy bananga. Dai tang mau ubalaban ai ya ko jo kajing bam jukot. Wa ba Ngai kuat ban penpau ban penkan mau re kajing ruai ka bakat do kajing rai kebalai sepak katwe kum kajing penkut artat ia kajing angnut jong unong rai shemen sim ling ba kajing rai kebalai sepak katwe kene kajing rai ko ongkumno able hami tang hamihi ke dok nut ke jatat melong ke pukri kajing sok na jenjar me pelat Hagat kot kaba aruong ngasliang yaki baim hame ki ay kersai ngawat ki jingkin show bening ti hajan kilapoy ban minta daga sotermai ban riwai jam ngala buram you play ba ula ai
kajing penhun yang nagam deka buram ke jongu play. Amen. Aplay hamitang hamihi kadonut katatai elon kapupri kajing sun ajenjar me pelan denang ompi dan me bela benda putri kapertai bay yang yakin bayar putri kapertai bay yang yakin bayar ablay amitang amika bensin kalahun pasal dan keleng ayos ngekik sawapun melon kabenta jongat baike hajar ke pertapatkan jinjarokan amwai hatun di artabapatkan jinjarokan amwai hatun di ablay wat pelaj yang inagan ikajaka kajing tli rai rap pangin me nang ne kom ki sakri ki balaking atiar de kijing kerkublay ki jong me ban ngida dwai ro habau pai lang jong me lek pai no ban poi sela ki jong ki ngi sam ban poi ki haga jing suk pat ka jing kmen lang ba ka jing lam jong rak sang ti blay ka ba don bor ka jong me kerkuro ela ki jong sakri ki bala ai ya ka ten blay hapdeng jong hi kapor kadang ya kadang biang ki begin nang yai ban sakri nak menta ka buram jong me yai kerku ela ki jong sakri ki bala ai ki khubor kan gisni halaki jong ki jaka ki baki ki sakri balaj ringi wei pe wei kandat i daga jing dap at ka jing slay jong ka jing eat play haki donut wa kiman sim jangi ato ai ba ka jing ai ka badap biang ka jong try bang nong penim jangi Jesus Christ ka jing eat ba wa slay ka jong play pa pada bom jukut lambat ka jing yaslok ka batiang bat ka bayai pensai bor ka jong mensim khoi kini gin songsa kat lambat ngi wei pi wei kin songsa ro balau jong pait lang ba it bala sus pa ak lang kari ba ka pertai na do mentau cedu kiarta bom jukut amen.